Kohanmen kopara ha u Jesu Christ menta kasngi ni rakhe ya kasngi buram jong kajing pun klempop ten rai ya kamaria te soti ngitiba kane kasngi kraw ne kasngi buram kebangi rakhe menta kasngi kadai kawai na ki sautli ki dogma jong kabalang Katolik kamud ayu dogma kamud kajing hikai basisha jong kabalang kaba ublehi dalade upen pau kadai kajing sisha kajing hikai basisha jong kabalang kaba ublehi dalade upen pau neu ai ti ya kanek kasngi kraw lapen bena daw popayos ubakhandai house name khat pra san pusau da pabuku jungi upopayos ubakhandai house name khat pra san pusau habangi pe ya ka history jong ukun benreu ha kane ka perthei nadu basdang hadu kane ka khlimat kajunga kajungpi kadon kajing ele thma ka bajur hapdeng kajing baha bat kajing sneu baro mangingim laban laj kumba ki kpa temen jungi wadam bat kim sem lala ban ban laj na kane kajing ele ka bakraw kajing ele persha ya kajing sneu bat kajing baha ha kajing pulai ke badan kong menta kasngi ngi layo sneu kumno kaim badu adam rukum ju ki hab banile persha ya kane kajing sneu but kajing sneu ka hab ha kajing em kajing ki hadin kata ngilaban pejru ya kajing em bat kajing island ti jong ki khun Israel yoi makiru kidon ha kajing ele persha kajing baha bat kajing sneu bun sin haba kilap ne ki haban ya le persha ikine ki hab ha kajing sneu Henry ngitip ba ublei uba ijengi shem kwa yang nga ba de pi ki khon jungu bangin imsa haga jing sneu dei na mata kadaw u persyang dala ka jong ka but ka bor dala ka jong ka jing start blei ka jungu ban kreshan yangi ban penlaj yangi na kane ka jing sneu ne na ka pop bangila ban yob yang ya kata ka jing khoi ya kajing soti kaba u la ayangi hakasngi kaba u la thau yangi kumjuro ngi puli na kasiti jong u Paulus sha ki Roman kalanong kabalai de khat arpulai kabang baro ki briu ki lepop bat ki don kam ya kajingi e jong u kres baro ki briu ki lepop Henry ki don kam ya kajing e kajing isne jong u kres ti ublei ban penurlong ya kane ka jing it ka jing u yang ba de pi u pha yala u jong u khon bamarwe kumbangi pule ha ka gospel jong Yohanes kalonong ka balai ka bakhat reu ka bang mo ublei u ije ya ka pertai hadu kata-kata bat ula pha yala u jong u khon bamarwe ban pau ya kane ka jing it ka jong ublei ban wan ra ya kane ka jing it ka jing u sha kane ka perthei ublei ujid ya kamaria ban wan ra ban wan lam ya kane ka jing it ya kane ka jing isnei ya kane ka jing penem ha ka perthei bat ha ka jing im ka junga ka jung pi iwe pa iwe menja kumbang yudang rakhe ya kane ka ayom adaban bangi penkre nak benta ke Christmas kajing penkre jungi nak benta ke Christmas ka ayam adaban bad hadin kata ngi sapoi ka ayam ke Christmas kade kajing rakhe jungi ya kane kajing it ke ba ublei ulapha te ha kane ka sngi ke ba ngi rakhe ya kane ka sngi kajing pun klempop tin rai ya kamare the soti ngin pet khandiat ba leken ublei ujid ya kamaria ban
kha yau Jisu bad hakano kurkom ngitiba ublei ulong ubakoj bad ukon junguru ulong ubakoj haba ublei ulong ubakoj bad ujid ya kamaria kum kata kaban sapun sakha lane kajaka shong jong ukun jungu Jisu kandai benai kata kajaka kabau kun jungu bakoj badu Jisu hidalade ulong bakoj kakpo jong kata kabreu kaba sapun sakha yau bakoj kadai balong ke bakoj den mata kadau ba ublei daladehi ulajit kerpang ya kamaria nado kaklimat ba en sapun yaka ba kamaria kansa light na kapop tenrai kansa light na kapop tenrai haba mo ulong bakoj den mata kadau ba makaru kaban sapun kaban sakha kabawan kit ne wan raya kane ka jingkut ya ne ka jingpen em ye kane ka jing e ha ka perthei de ban long ka bakoj de na mar kane ka dau ba blei ula jit ula mang lepa ula bu kane ka thong ba kamaria kan salai na ka pop ten rai nadu ka klimat ba en sapun ye ka sakha ye ka bat hadu kasni jong ka jing yap jong ka ngiti bro haba haba kamaria kapau ya kato ka knaret ha kajaka ha France ha Lodz house name katpra sanpupra ka ongkumno kamaria daladehi ka penpau ka kren ha kato ka knaret ka ongba ngadei kabalapun klempop tenrai kapan shisha ya kajing hikai jong kabalang house name kat prasan pusau upop ulapan bena ba kane kadai kajing shisha ba ublehi ulai bat hadin kata house name kat pra san pupra kamariahi daladi kapan shisha ya kane kajing hikai jong kabalang da kabapau ha kato kena kabaret ha Lodz kabaong ba ngadei katesoti kabalapun klempop tenrai den mata kadau ba kane kasngi krau kaba kabalang kalajit bangi rakhe mata kasngi kadei kabasisha lada pidan ke jinget ngi haban ngai ya kane namar kadei ke jinghikai basisha jong kabalang ka jinghikai jong kabalang kamla ban bakla lada ka jinghikai jong kabalang katolik kalong kabakla hakato klemat kabalang kalaban ong no kam don chu ne kam don kam de chu kabasisha ngilap barok kijinghikai jong kabalang kilong kibasisha namar ublehi daladi upen pau ban yo iru ha ka jingpuli kaba ka gospel ka bangila pule manta kasngi kumno u angel uwan ha kamaria upen shisha ya kane ka jinghikai basisha jong kabalang uang kumno kublei kabadhap da ka jing e utrai udon batpha kane ka jing kublei jong angel ha kamaria kapan paushai ba kamaria kalong kabakut kalong kabalapun klempop tenrai kabadhap da ka jing e tang kamaria kabalaj nakapop kabadhap da ka jing e namaru bleihi dalade ula jid yaka ula bu kata kathong ba maka kalong ka kmi jong ublei kalong ka kmi junga ba jungpi kalong ka bakhut kalong ka basoti kalong ka balai nakapop tenrai haba manga mapi haba ngirung hapo ka yimene ka jungi ngidem ka khle ka jungi hakmat ka tabernacle ka bangibu yau Jisu ngi penkhut ngi penkentang ya kato ka caka ngi buram ya kato ka jaka kabangi ong katabernacle kabangi bu yo Jisu bad haba ngi yo i yakim ing mane jing barakot ngi pen khot ngi pen kantang ngi buram ya kato ka jaka katno ken ublei u hab lane u la ban ri khot ban ri kandong ya kamaria kabade ka tabernacle ka jungu ka jaka shong ka jungu ka jaka ne ka jungu
Kajaka kebama uhi unwan lam ne wan ra yala ukon ubakoj ukon ubasoti ukon ubalului ukon baklempok syak perthei. Dei mata kadau kohan men ko para kane kasngi krau ka jing rakhe jingi ya kane kasngi krau ka jingpun klempop ten rai ya kamaret soti ka khot ka wer yang ya piru. Bangin don kane ka jing shania bangin don kane ka jingej bat ngihaban pediang ya kane ka jing hikai basisha jong kabalang ba ya kamaria lapun klempop ten rai namar ba ublehi dalade ula jid ya kamaria ba kanwan ra ya ukon bokoj ukon basoti ukon baloloi jungu ukon baklempop sha ka perthei pamakaru kan like na kane ka pop ti lakhot lawer inga bade piru bamangiru ngidei balong kita kibakoj kibasoti namar ngiru ngilong ka temple ka jakashong ne jong mensim bakoj kumaka maria kalong kita kibakoj kalong kibasoti nado basdang ka jingim hado bakoj ka jingim ka jungka manga mapiru lakhot lawer balong kita kibakoj kibasoti ho yolesi ni hapa kapop ngimla banlai na kapop ngihaban yale persya ya gijing bahabar gijing snew teng ngihaban gijing snew teng nilai na gijing snew Henry ublei ukhot wearing IAP but kane kasngi kraw ka bangir ke mata kasngi kamaria hidalade ka khot ka wearing IAP bangin long kita ki breu ki bakhoj ki breu ki basoti ki breu ki ba la ban light na kapop den mata kadau ko hanmen ko para hagan kasngi token ngin IT yalade ha ublei ukpa berkum juru ni IT yala de hakamaria bakamaria kan ya saj nak benta jungi kumamaka kalalai nak pop klempep habangi ngi kerpat ya ka habangi ngi IT ya ka maka akan kersyan yangi kan ya rab yangi kan ya saj nak benta jungi bamangiro ni laban lai nak pop ni laban em kejingem khoj kejingem soti ha kejingem jungi baman la kasngi